Ka Jaintia National Council, JNC Western Zone, mynta ka sngi ka la hiar sha ka shnong Sahsniang ha ka jingïalam u President u Bah Hamehi Bamon. Na ka daw ba ki paidbah jong kane ka thaiñ ki la ud ïa ka jingtrei torti ïa u surok ba la tip kum ka skim PMGSY 3 naduh Raliang shaduh Sahsniang, katkum ka jingjrong kaba 23 kilometer. Hadien ba la ïoh jingtip, ka seng khlem pynslem ka la leit jurip wut wut mynta ka sngi bad la lap ba ka long kumba la batai da ki paidbah ba ïa une u surok la trei torti bad trei tang ban pyndep rukom. Namar tang ban shna bha ym pat dep, une u surok u la jot rathai. Kum ban pynkynmaw, ha kine ki bnai kiba la dep, 17 tarik bnai May 2025, ïa une u juh hi u surok la pyntrei naduh Raliang shaduh ka shnong Laskeiñ kumba 2 kilometer. Ha kane ka por ruh ka seng ka la lap ba ïa une u surok la shu trei tang ban pyndep rukom. Ka seng ka dap da ka jingbitar ïa ki kontraktor ki bym shym la pyrkhat ïa kane ka kam, ïa ka pisa, ïa ka skim, lane ïa ka hok jong u paidbah. Ha kato ka por ka seng ka la kyntu ïa u kontraktor ban shna bad ban maramot ha ka rukom kaba dei ban shna ïa une u surok, katkum ka jingstad jong kane ka juk. Ka seng ka la dep ong ba kan ym shong kylli kti hynrei kan ïai bud dien na ka por sha ka por kumno la shna ïa une u surok. Kaba sngewsih ba mynta ka sngi ruh la ïoh jingtip na ki paidbah jong kane ka thaiñ ba la sdang biang ban trei ïa une u surok, ba long kum u budlum jong ki paidbah uba dei ban trei na shnong Sahsniang, hynrei phew se hangne ruh la lap ba ka jingpyntrei ïa une u surok kam biang. Ka seng ka la leit ïakynduh ïa u EE K Makma ha ryngkat ka jingthoh ban complain ïa ka rukom trei torti u kontraktor ïa une u surok. Na ka liang u EE ruh u la kular u ban shim khia ban ïakren ïa kane ka kam. U la bynrap shuh da kaba ong ba um lah ban pdiang da lei lei ruh lada pyntrei ïa une u surok ha kane ka rukom. Na ka liang ka seng ka la maham jur ïa kum kine ki rukom trei, bad lada ka seng ka dang lap nangne ïa kum kine ki seng, kan shim ïa ka bor ban khang shisyndon ïa ki skim ki bym ïoh jingmyntoi ki paidbah. I na ka liang ka seng Jaintia National Council, JNC, ne step da ïoh jingtip i na ki paidbah, wei da complain ki ïa i neibynta u surok wa chna khaler ha kani ka thaw, kawa da tip i naduh na Raliang haduh Sahsniang, wa em kam 21 kilometer ka jingjrong yong u. Te heini i por na ka liang ki nongshong shnong sha kani ka thaiñ da em kiwa complain neibynta wym biang u kreh da ki kontraktor ïa uni u surok. Kamte na ka seng yong i da hiar ki wut wut u lai jurip u lai pait ïa uni u surok. Na ka liang ka seng da chem sakhiat ki wym biang sakhiat ka rukom kreh ïa uni u surok haduh katte katte. Da man sakhiat marsien kreh marsien jet. Kam u pynkynmaw ïa ha itu i por 17 tarik u bnai May, ka seng da dep ong chwa ko, wei da maham ko leh neibynta u surok wa da chna ni hi u juh u surok naduh na Raliang haduh ha Laskeiñ, wa jngai duh kamwa 2 kilometer donhi. Ïa uni u surok dang la katu ka por leh da chna khaler, wei da ïoh i leh katwa ka jingchna dang lai ko shakhmat, hynrei ka jingjet kat dang bun dang bud ko nadien. Te na ka liang ki paidbah sha kani ka thaiñ, wei na ka liang ka seng leh da sngewsih jur, wei da ktah bha ïa jingleh ïa jingkreh torti yong kini ki nongkreh ïa uni u surok. Kamte na ka liang ka seng da ong ka leh ha kitu ki por daw bud dien shuh shuh lada wym biang u kreh ïa uni u surok. Te dei bynta u pynthut u slap ha itu i por kani ka kontraktor da pynsangeh noh u kreh ïa utu u surok naduh na Raliang haduh u poi haduh Laskeiñ. Te na kawa phylla ha kane wan ka sngi da ïoh jingtip i na ka paidbah, hynrei man da li pait i, i juh hi ka rukom kreh dang man beit ko kawa kreh khaler. Te kamte da pynshrai wei da sngewsih ka seng ne ka sngi da lai chem ko wa u, da lai chem ka seng wa u Executive Engineer Subdivision Shangpung. Kamte da ïoh leh ïa klam wei da e leh kam ka kot u neibynta u complain ïa uni kontraktor. lada kamni beit rukom kreh u, i leh dang em ka bor i u pynsangeh ïa u contractor. Ym toi u toh tang u ïoh ïa u surok, hynrei man u tang ka bynta u duh i wan ka jingkyrkhu ïa ki paidbah ha kane ka thaiñ.